Liang ka HYC South West Khasi Hills District, ka jingdon ryngkat lang bad ki samla Walambon District, ba dei President ka Mawkor Circle, kumjuh ka dkhot ba don hangne ka por mynta. Mynta ka sngi ngi la ïoh ban ïakynduh ïa Deputy Commissioner ka South West Khasi Hills District ban ïaphylliew jingmut bad i halor kiba bun ki bynta kiba dei bad ki issue hapoh jong ka district la jong. Kaba nyngkong ngi la ïakren shaphang ki kam DC ba halor ka jingthungkam hapoh ka district, ngi la phah ruh kine ki jingthoh ha u ha u ba la kumno kumno ka overall hi ka dei ban long kaba khuid kaba suba, ka kum thungkam hapoh ka district ka jong ngi. Ngi la ai ki thoh ba bun, ngi la ai example hangne, ngi la ai nuksa hangne ïa u DC, ïa ka District Selection Committee ba ha ka rukom thungkam ka jong ki. Ngi la ai nuksa shibun ba ïa ki ba kin leh ïa ka donkam katkum ka jingai nuksa jong ngi. Kumjuh ka jingpynthah jong ka Supreme Court ha kane ka jingthoh ba ngi thoh ngi la ai. Sngewtynnat ba u DC u la pdiang ïa kine ki jingthoh jong ngi ban sa leh ïa ka donkam.